Di apa jang kini ke project ki beliau ki ba lek hakate ke jaga haka site project site haman ka kabel ka kinyo benta kumban riu spa ngut shishi kenta bat ladangi keng ba ngi pentrekam shipo hours shipo kentaru kemudian riu hajar ngut ki beliau kinwan banjungo yakni ke project kepamut bagi economic benefits nangta kinlong ya baro ki brio nado ki nong di jingdi nado baru Meghalaya ter hado bandapoi project site kebalong nalau sotun shalom di kindan ki gaming activities entertainment kindan ki park kindan ki facilities naga ki kena kindan ki facilities naga ki disabled kalong ka project kabalong very ambitious but ki ban syong kumanga mention mentan kilong henrius pangut ki si kenta di henrius pangut katam kemba sispa ngut ya ka jingmi ki kam haka of ki office jong sarkar Meghalaya haka sisnem de nasngau ba kitu kiba ong babalai ngam shimlawan bania join haka hunger strike jong ka VPP kin hab ban perkhat kumni ba hatu kalong possible mo ya menteri jongka sarkar andala confirm ya ke appointment bat ki minister jongka wei pat kari wa un cancel no ya ke program dak bayi thu eki baki don ki seng sang partai ki ban sha thangan no sha shalong dengan hap lip hai no bat kita ki brio gedang tre em ban ya keren kam bat ngi hadin kata de ngalai i ya ki videos ki bapen kan mau ya ke jengkren ke jonga hakas nem hajar halor ke reservation policy dengan aku blai ya kitu barok ki badang penne ya ke ni video namar ke pen i ba wat post nem mensywaru uba polling do ula kren pai pa halor ke reservation policy post nem mensywa na keli kelapat hangno kidan ki videos jongga jengkren uba aden basai mai nomor hakatu kupur uru ulalong nong elam jongga seng bahalang kimdan namar ba uba aden basai mai sim lawan bat ngiru ngem sim la thnum ngem sim la beng babale man join haga hunger strike jongi kabar sim lawan ru namar habangi kren ya reservation policy kan si tambhai u bang kren sepang kini ke policy kum u president jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people un kren kumno je namar ba ngim kwa ba ngin bu u hakata position ngim sem la khat bat kum ju uru sem la khat yangi ha reng ka jing pam khat jong u yangi u general secretary jong ka UDP Dr. Jamino Mautho ulalek banyak kendu yu de kata ka jingkeli ki pat ba balai ngamwan balai ngam don ha tugas jaka bau song syak thangan kumbang la kren ka jingkemi lenti bat ka thong ka jonga kalong ba haba pilajit yang kum unong elam bot nong mi khmat ngan pendep ya kata ka kamram hapo jong ka cabinet arsngi shwawangan mi na shalong banlek sa Switzerland ka cabinet kalai kendu ngalakran ya ka ke bangadeban kren ngamla banyak tu akhmat jengki media ya ka ke bangakran ha cabinet namar harsngi ba ngasmai kum minister ngalashim ya ka oath of office and secrecy ladang ngai tu lut ke bangakran ha pokok jong ka cabinet ngapen khanyi
ya ke kular ke bang laklay ba ngashim ya ke oath of secrecy. Nakata kadaw piyo iki media briefing barbor hadin jong ki jingi kendo jong ka cabinet. Pimyo ban syong hapo jong ka cabinet but ban ring video but ban ring audio clips ya ki jingi kran hapo ka cabinet. Lajit yang pangan pendep ya ka kamram jonga kum undang yalam syaga kabinet. Ngam sutu balai badon kam ban lum ban lang ban pen win yu pai ba hakan ni kurukam tang hapo lai benai bala thau ya ka sarkar ka bathamai. Balai la ailat ya Dr. Mukul Samapat bonong Chief Minister Pras nem lenter klem da pen ki ya kan ke isu. Balai kini isu komitmen ta tang hapo lai benai perform ya kan ke MDA 2. Kabar kipai ba kidang syudap jit ya kinong mi kemat. Don na pedeng jongki kiba kasia bata hagi tersim ru keempat kuat. Mentah ya kita kijuk kipai ba ngintan biang ban mi na dukan. Mi na ki kali bapinya. Mi na kajing dia waidong banyawan sya matran, banyawan sya sekretariat banyak sya madan. Lada kalong kumta kadan jingmut iu ban ong banjiet nong mi kemat. Lada mars ndep election ngan lum man kasingi gi pai ba pat ngan penbun kamno yaki don na ki bawan hang ni kemat yeng ban keren syapang ka reservation policy ki beriu ki banyak ki kamai taksi ngam tip ki nyok jementoi iu lada implement lada kentiu ya ke kota jongi syak nyo 4% ru kin numyo kam hi maki ha sarkar namar kila don lagi jongki tourist taksi la don lagi jongki auto rickshaw banyak ti haba pi ong nong mi kemat uta kan u represent yepi namar babaro lai pusan lak ngut kan nom ngam ka assembly bangin lek yarung ban lek batai lut yaki kam jong ka state dia bala jit yaki tik kat tangut ai ni ya kan kumta kai ngi ngim ong ba ngi la pendep hendai kini ketika kam ke barang it's a continuing process nga ai kublai ya ka ki issue bakal ada ai jemut ya bandan dak expert committee bat ya kata ka sarkar kala dep menjur ngi dan kami ki expert namar ngi tweet kat tweet ngi namla ban tip lut ki expert ya ka reservation policy ki dai ki brio ki batip ya ka demographic profile kitip ya ka constitution kitip ya ka law kitip ya ka jurisprudence kitip ya ki rules and proceedings jong ka state assembly kitip ya ki legal precedents dah latip ya kita baro then pila long u expert handai hak jaka jong kita ki expert kinman batai no kinongnya auto kinong batai no kinong di madan kumnu ban penyat ya kini ka state di pijit yang abangan le ayu pade nga ngan lit no ka jaka jong ki andi madan no wan syong no mapi ka jaka jong piru pilong fit napet ka jingkran jong ki katuk aneleng i wi ka kam tibet ba maki ban sutu syapang legislation banjanga ta ai ngaru ngan lit nya auto no nreng danya auto nga tekat nungut pada kiban urman kasi ban mensau lara pikran yaki bebun ki ai an ombansi ngam jukran ya kan ni mentang kasi ngakwa ba pinyo sngau namar kasuk ha ban perta kasitom ha ban le dakakam ki labor inspector ki bau Dr. Mukul sama ubat ya ka file ha ka pol balong CM ubat lapang ka file bantung ya ki labor inspector ka don but Deputy CM in charge labor Dr. Mukul sama ubat ya kini ke file nakadaw ba kadon ke kerteng jong laingut ki kasi bala recommend ki ba katu ka list kadi ban laps no sa shiteo ndanga ladan ka reshuffle ka file kala poisanga
ngai i baka department amba ngalong communal ngai i baka department of labor kaduna officer baha bat lada up bantung sana kawai ka jait benriu kanang penslem syu yaki kam ki jam jong ke department na kata kadau ngala ai yaka immediate clearance go ahead bantung kini ki samla borok kini ki samla khasi kila join kum ki labor inspector kabar kolong ba dan bun ki iki kiba habaki penmentoy yangi ngimne ban kerkau than sabar daga bangi kerkau daga bangi le drama ngi atrak kai ka kuat bangan pek khamat yangi amdei tangka high court mensua ka high court ka don tangka bench hang ni kam da interfere menta ka don tak full bench jong ka high court iki kam jungi baro ki scrutinize kan ka court but daga bangi kerkau kerkiu palat menta ngila poi saba muslim ki ang ayangi 100% ta ki we pada ki tribe ki ngiru ngi dei benta jong megalia chano ka bah jongi don siki kan hon na jainti hills ki ngi dei ki jaintia ayangi la ka jong ka kota kala nang pen kolmar syu banwan ra ya ka solution ha ka san perthai ngi i bun ngi dang long image palat ngi dang kelung kena palat ke bos ngothu ki parlok jungi Nagaro Hills kapau bakilong politically astute politically mature kila ham sham phang ba ya ke politics tikaran jingi per shibun ha preng ka bakren bat ka bale dia kita ki bakren keliru ki lale ayu pade ban keren tu kiba sajan nong ruki ong tengi hai kan ni gari ha de ndre ka jing i ri jongki kan long confine kat kum ka service ka jongki kila ban saj bha ye ki jan ka de ka jing le bha ndre ka kam jongi ka nong thau an te ka kam ram jong nong thau an ka de ban penlut por ban pulie pulut por ban pulie ya ka law ya ka constitution ya ki constitution jong ki wei pat kiri bat penep ya ki jengmut jeng berkat bat lada lut porno ha ka balum balang yu pai ba ngan batai biang happy sans pa teli ki kam kimi hamegalia shisnem lada ngi ong sans pa ailut yo kasi bret no ki ru kiba ai kerteng ha employment exchange kiba register menta kila poi arlak ngut te lada ngi tep san spa ngut shisnem sakat no hajas nem kan simpur bandu yo kam arlak ngut kala poi kerta jongki ksiu jong bapol ban pendap di baling mi keren ka perthai menta kala keren ya ka artificial intelligence perthai kala keren kumnu human habitation on Mars ngi keren ban ngi khi ngin ong le di issue ka kong sandu jong ajai menriu ban yo kam beyond hasket riat. It is not only politicizing, it is inciting communal hate. It is also trying to bring mayhem into society.